Guard Volunteer kiba thmu khang tala ïa ka ophis treikam u Commandant ka Home Guard and Civil Defence Jowai, hynne ka sngi ki la shah khanglad noh ha ki pulit bad ki Home Guard ba trei ha katei ka tnat treikam. Ha kane ka jingthmu khang tala la don ka jingïakhun ba shipor hapdeng ki Home Guard Volunteer pyrshah ïa ki pulit ba la poi ha katei ka jaka, kumjuh ruh ïa ki Home Guard ba trei ha katei ka ophis kiba la khanglad ïa ki ban khang tala. Bad hapdeng ka jingïakhun la don ka jingmynsaw malu mala ha baroh arliang, kynthup kawei ka samla kaba la shah ot ka kti ha ka ïit ba pait na ka jingïakhun, katba uwei pat u Home Guard u la shah tylliat ka kti ha ka jingkhang. Hadien ba la neh shipor ka jingïakhun la wan hiar u Magistrate Bah M Challam, ka Deputy SP Kong C Lyngdoh, bad ruh sa shi kynhun ki pulit. Na ka liang ki volunteer ki la hun bad kyrmen ban ïoh ïa ka jingsiew shuwa ka Christmas, hadien ba u Magistrate Bah M Challam u la pyni ïa ka shithi ba ki bor district ki la thoh ha ka 1 tarik mynta u bnai sha ka ophis treikam u Executive Director ka SDMA. Ha kajuh ka por ki la maham ruh ban pynlong jingïakhih biang lada kim ïoh lut ïa ka jingsiew shisien ïoh. Bnai kane taïaw ki phah ka te sa dang pan copy o pynyoh ïa phi. Da pan ïa na government sa ïa te. Te dang ïang ïa kate. Te i than support kate te em i ka wan wan ka daw ksoh ka kate. Support te pynleh ïa ka. La shi snem kwah kylli phi, la shi snem ïa phi um poi de ka poisa. Ïa te poi ka sa government te em phah ki sa i ka mano. Ha ka jingsngewsih to ha shuwa phah ki i u lai duty to ka poisa de em sa nong ha pla ki. Te sa wi un leh u kylli phi sa wan wiar ka tu ka 390 klur ka wi ki ne bynta ïong. Ne bynta covid te i u kreh covid to ka tu ka to u sam ki. Te sa wi un leh nga ïoh ma ïoh jingthoh i na u DC hynrei u DC leh thoh u i khaiñ thymmai u i. Ne ha ka jingthoh wa Pynpleh u ïa ka tarik na khlieh wa toh wa ong u dang ïoh ïa ka kane ka jingthoh hynrei ka jingthoh toh da man ka haduh bnai naduh bnai May ïoh ka jingthoh hynrei phah u ka ha i toh dang na ka 1 tarik bnai 10. Katu leh man i buh ïa ka jingpynrem ïa u DC. Pynrem ïa sa Cherry Blossom ïoh ki hynrei u sun ki ïa ka ram ïong i lem ïoh ki. I ki wa duh i wa duh ïa ka likhi i sar. I wa duh ïa i si si. Ma dei ma hynrei ni pan i hynrei ïa ni. Hynrei wa duh i tylli pan i. Ta u pynlut ki sa Cherry Blossom ïoh ki hynrei u su ïa ka ram ïong i lem ïa ki. Halor wa duh i likhi i met bad mynsiem. Kane ko haduh duh ko phah. Kane ko ïoh ïa copy nga da bos am. Kane ko ha ka 1 tarik ko December ko tu ïoh ma. 1 tarik ko December. Tu ko bud dei ni kane chithi ko da ta phah shuwa. Ko haduh ko ni ko phah ko 1 tarik December. Ïa kane la ïoh phi la peit phi ïa kane jingthoh. Sa ïa kwah in ai da ha kti i sar ïa u pdiang ïa u. Mut kam ka sorkar la phah duty khlem em pisa shuwa. Mut ruh kine ki police ne kine ki home guard la duty kine khlem san san shuwa. Ong mut ruh phah kine la duty mut mut. Ne la ïong i te mut garah ïong i te mut la dang ïoh ïa ka te mut khang. Khang bi ka kane ka office te te la ni pynshah ïa ka ai. Ïa phi ki la pynshah ki ïa i nongkhi pynlong shi. La ong ki la ong ki nang te ong sa ma sa la ong ki ïa te. La ong ki ne pynshah i ïa kata ka sorkar. Te su sa i ïa u leit u awri. Te sa la ong ki ne ïa u leit ïa i te su i nong ïa u leit u awri. Mar su san ki mla ki dang ni tia la ni mla ni. Hynrei i ka hok i te. Chisnem ki i wow ïa u ïa cha phi chi bnai duk tulop phi da awri phi sa. Hynrei i chisnem member khat. Nto u ski da. U hok phi u pan. Mo. Tang nto u pan phi dei la phi sa. Dei wa. Sa te i request ah. Dei wa. Sa te i request eh. Da thlung u thliet u ktien request ma request te. Ïa tai poisa. Da man ka muli khrong i leh ni. To la to to la. Sa wi ban leh nga sia. Ka hok ïong i to ka hok ïong ki bru dawai. Kam kitu ki bru leh bor leh te sar i cha pandang ne ni cha DC na DC cha SDMA na SDMA cha NHM. Oi hini ang kam pandang bor leh kam cha bor leh komandan. Hei nu la i une hap di yaw chong kli kam kli tu Muslim hap yaw. UN ko noh chi chi ka chi pi. Sar u ta u komandan ke wat nei changam em jingtip. Hau ong em jingtip hau em jingtip i leh chong i phi chong i em jingtip. Sar um to awri phi ne la la awri u DC bi le u DC ma pha la duty. Yo sar i pha duty ki i nei ni i hap wan kli nei ni. Te hynrei ka jingïoh jubab i noni DC u noni u komandan ruh em jingtip u hau em jingtip i leh chong chuki u. I chong da nga leh. Nga la jingtip. Apa cuma kani ko da pha i nong. Ka phi phah phi na ka copy phi. Bahar i dei jingthoh, i dei ktien map i sa ne phah na ka. Lo i copy phi yong kane. Yong kane i copy phi. E pla i ka dem ïu le i. Buka phi rah ka kane shapoh SDMA, rah ka SDMA ong wi le em poi kane. Te ne liang i ko khadduh ko da phah ïa ki ruh 1 tarik December. Te ïa phi sa ri ko bi ma ba jing request ngi ma ha i kwah ïa u ïoh ma ïoh te ha wa ong um toh du shisien te ba. Lai ma lai li thoh jingtip ki bha te. I kwah u ïoh ki te na pok ni office le ka te. Shisien ïa da ong ka te i. Bud ma bud dei ni ha wa bud dei nu i ki jingthoh se. I te ki bud dei nu. Khlem jingthoh ka mon u ngai i. Um toh dei ki por ïong rim te. Dei ki u ngai. Phah print ka. Ki phah ong i u wa i ki te jingthoh. Phah print ka ni. Ma. Wan ki ihni la kam wa. Em de gra ta ban da cross ko ye ka sam le sam so chonai. Record la da em. Ka record la da em hi ki wa da pynpoi ki chi la da em record. Kate ka wa pu em e ki la da em record hi. Mut ka rai wa e u magistrate ntu wa ong u ne bha u da ban bok kane ka court district yong ni December. Te boi ngi la set ntu ki pisa yong ki. Hap lai u sñiaw chi ki tyndong chkor yong ni tai ki heh yong. Wa toh u pait ïa kane ka Home Guard. Te ong um ïa ïoh hynrei u kynai boi na extend. I dem ne liang yong i sñiaw ïa manjur ïa kate. Pdiang ka la dang extend so ki pdiang ïa. Hap pynïa ka pynpoi ki yong i kane chwa Christmas. Wa toh katno por cha shitom i. U lai ka lut ni ka duty. Miet mynstep da ïap i poi yong 10 je sñiaw. I step 6 je step 3. Te i khih kat ka payment yong i wan duk i ga wan hini kam noh tok noh chono. Duk i phah ïang kam ni ki chipai. Mut em ïa hap ko kam ni rukom le i ong ki pyrchah phi sorkar. Ki pyrchah ki i. Biang kate ka payment so ki i. I u pyrchah i toh pyrchah i ka hok yong i hi. Er pyrchah i ko lat pun. Em wan lai tok wan lai chono i ni wan ni dawai ïa hok yong i. Dele i da kani ka sienjam. Mle kam ni to ym poi ki chinu chinu dum man go sak kot. Em de u pait i. Sa ka wi mo bo i ka jingpyrshah ïa ka sorkar. Ka wa mut ïa ka Cherry Blossom ïoh ko pynlut da ki klur mo, hynrei ïa ka poisa yong in ka wa ym dei ong ine skat wan klur ko. Mut ïa ka te ym ïa ki ka u su hynrei kat ïa ka Cherry Blossom ïa ki pynlut. Te hawa ïa ki pynlut ïa ka Cherry Blossom te ta su shuwa ïa ka ram yong i ki. Wa da krei. Te bha haitu da man i ki front line. Ka wan chem i ki jingeh haitu. Te bha ka bam le ym biang i. Waroh mut chem jingeh ni te daw te mut i buh i ki jingpynrem ïa ka sorkar wa pynslem ko su ïa ka tulop yong i. Te.